Rahbor Snem jong unong san Hima. Ha kawai ka jingja ka belapin par nyang kriat de kipat ba nong shong shnong kawai ka Heprit ka badang Snem ka karta ka Lait Salit na kikti jong kinong Rahbor hadin baklayo ban pet bat pertabrio ban pha irap ha kawai na kishnong ki bahap ha Ribhoi district kat kum ka talong khubor balayo lum la yathu bagate ka jingja ka de ha ka janmiet jong ka arpunyo trik menta ubanai jemang kat ba ka te ka Heprit ka dang Leit kai shaying umasan ujongka ubasa ha kishnong ka bamarjan Lait hu baha kata kapor ute umasan ulakhot yaka ban let hit do bat pha ban shong jubor halor kakali arshaka anda kate ka Heprit kalakentat ute umasan ulathap yaka bat pen shong jubor hakmat badialam shakaway ka jaka anda lapoi ha kaway ka jaka ka bakham kenja loong ba ute umasan ulapen sange ya kakali arshaka bat ha kata kapor ladon ru salai ngut de ki weipat ki brio ringkat bat artli ki kali arshaka Kiba kate ka Heprit kam itu usatya bat klayo sngo bakilay keren para maki ban Thep yaka Hapoh ka Byrni bat Leit de yaka Layat ru ba kite ki brio ki lasay ya kaway ka Byrni Snem bat ha kata kapor hi kalayo lat ban pet na kate ka jaka bat perta brio ban yarap ha kata kapor layat hu ba kidon kinong tray pipe ki balayo sngo bat Leit ban keli perthau ka ka balaja bat na kalyang kate ka Heprit kalapla ba kidon ki brio ki bat Thmu ban Rahbor bat de yaka kumta na kalyang kite ki nong tray pipe kila Leit ban IT no ya kate ka Heprit shawrang ba ashnong ka ba ki tray ki bala pentip pat ki bahayang asem bat ka shnong ka ba kate ka Heprit kasa halor kani ka jingja na kalyang ki bahayang kate ka Heprit kala Leit ban ujor sundon da ka ijahar ha ka women police station nongpo bat na kalyang ki bor pulit ru ki bala shim kya mardor kila yo ban kemno yaute umasan kate ka Heprit bar ka jing to kit ka babnia halor kate ka jingja kadang ya chakmat